Hadin balami ka khubor ban penken ria no ka office traikam ka umsning CNRD blog na umsning lum nongrim shashnong lum umpi ka balami hakilar pathai khubor dang hakini gi khendiat sngi ya ka jing persha jung ki kunhun sang bhalang bapher na ribhoi ya ka jing thumu ban penken ria ekate ka office traikam CNRD blog umsning nakaliang kinong song kasnong lum nong rim na ki ardong kata nakadong proper e barkadauli haga arpnyo terik no pra ar hajar ar phawar kilami shakman ban penpau gejing persha ekate gejing thumu ban penken ria ekate ka office CNRD block umsning shakasnong lum umpi ne ngiyang ida persha jori gane gejing ong ban ra no gane ka office block nang ne gejeka shakate ga umpi Henry kat kum ki daw gi ba pen i ong ba ka jaka ha blok kalong ka barit ba kimbiang kita ki e bro Henry kat ka jing yu i bat ka jing tip jongi gi jong ka ne ka dong ka jaka ha te blok kalong ka ba he ba ka ba da kom nom no shipho akar ka dan te kalong ka jing kren ka ba long ka bumdon nong rim bat ka bumdon jing mot te kum ju hero bat le se ka dei ka daw ka jing mentoi shimet ne mentoi yu ngimtip Henry balikan mi kumuni kan ne kalong ka blok ka bla slam ba ka ba nadu yang ngirum pat kha bat hadu kan ne ngilarang ba kan ne kala don hene bat ka bla ajing mentoi bat ngi susi kita ban ong ban ra no bat kan ne ngi kum ka dong kan ne ka jaka ngi yeng bat ngi persajur kan ne bat dalile bakinum la ban sule jubor ban surano ngangi kala ban don ke namar ba kan ne ka blok kum ong ka bla rim tam batla dagi pongot ki officer kiwan kim judon ni kita menong ria tenrai mentapat kami tang hanu we kumenong kebla nyop kendai snem kene blok how ni wen sedap no prapo beli gelik mi kum kata dengan ngit ke don ke ban persya jur ya kene ka ba ki ong ban ra no ka blok namar bang UI na ki social media ba on ra no ya ka blok te kum ta ngi pan pau ya ka jing persya ngi pan pau ya ka jing persya jur halor jong kadi namar ki aidaw ki ong baka blok ka rit ka jaka kamdan jaka parking ka kambiang ka jaka office nrai mangi ki dong snong ngitip ba ka blok hi ka don ka jaka ka bahe ka don ka jaka ka ba kluit na kamta ka office wat namta ka parking ti kumno ka blok kan ong banum don jaka habakat kiti ki jaka ki don te bat nang taru ngim sultanat ba ki ngim ailat ya ki briu ki banabar ki ban sim kabu ban pentau ria ya ka snong ka ba penken ria no ya kena ka blok ru nakaliang jungi usu persya namar habang ikran ngipet ya kijing don kam jong pai ba ka i ka biang ba ka area hang ne namar bali hang ne download ki office habang pai ba kinong snong jongi la ne ki snong ki ba marjan habang ki wan don kam ha blok kila ban don kam ru ha ki we pat ki department kabolong kum ka veterinary horticulture nang taru veterinary kumang no MSCB fishery bun PWD kibun ki department lada kilit on kam ha blok kimlap ni kimpala bani kendo yu ta officer ne ginu ki staff ki badon ha blok kila bani don kam ki pat ki department ba claim da pulut bisa isulek kumang na tang 10 minit lapoi kila ban wan biang kumta henry lada ra no e kene ka blok satai sipo lungumpi ngasarai upai ba usyam sitam urit uria uhaban pulut namar ba kejinglek jongki ne satai ki haban song da auto haban receipt ke auto kamadon kejing tak la kim kenduk beriu lai haban wan don kam saksane sikiwe pat department ki haban pulut biang ya ka wai auto jongki ki haban receipt kali tak bun ya une upai ba jongi henry lada ra no e ka blok kanon cibun kejing tak ye upai ba om tang ke snong jongi henry ya baro kinong snong ki ba ha ka ni ka area jongi ka blok musning